Hadin bigila pendap ikjing puli na Donbosco Technical School penting lawar Nostan ka Barbecue Nation Kolkata kala terwakam khatwe ngut ki khna hinyawngut ki chinrang bat sawngut ki kenthei ki bala pendap ikjing puli halor ka subject street food vendor stand alone kinong penyat kinong hikai bat ki para Samla puli ki lekit bok ket ruang ni kini ki khatwe ngut ha ka jing em bathamai jengki ha ka jing alang bekerpang ka bala long ha ka arpunyo terib jeliu ka ni ka school Hagajuk Khubor lasdang ye ka housekeeping training ha Donbosco Tech Nostan balawan ban play de ka kong memorial Khongkai SDO bala don lang principal Reverend Padar John Kharshandi brother Quirinus Warklau ka kong R ding doa bat kino hikai kani ka school lasdang ye ki program da ka jing pediang buram ye ki khmat bala khot snobha bat la krian pediang snobha do principal bala batai lingkot ye ki program jing hikai bat jing puli ha kani ka school Lakar kukar do ba lakit bok ki Samla puli bikin minot top kenang bikin yok het iki so patiang haka jing imja. Sektor jong kita service sektor nama ada jadi syakri dah bagi syakri dah pensiun kemudian kalau passion kalau ni kuat kan